Dr. Ricky Ejasakan MP jong ka Shillong ulia kenduk manin ka sengi yau Union Minister jong ka Road Transport and Highways Nitin Gadkari. Nengkat bagan ka je kenduk Dr. Ricky ula ai dak jeng tho ai ka jeng udor sha umenti ka sauka pedeng ha ka pedai ba ka jeng long jong ka sodok NH6 ka belong ka National Highway ka biak nemba jong ka jam dalam Meghalaya ban Assam Tripura bat Mizoram. Dr. Sengkan ulia thu bagan ka surok ka penyesok iki katukan ni ki benta dan ni ki nong mak ki pau nam ka thai chitai lam ngi kata kalong ka ya na jorabat Shillong Jowai Silchar Aizawl Agartala bat kenduk ru ka poi lan ka kot syaki benta khapu ka India bat ka Myanmar. Dr. Ki ulaong bakan ka surok kalong ka badon kam hadu kata bat kani ka surok ka hap aki benta ru ka East Central District ka bahap apa ka Jalan Meghalaya baka dia akan dika bentang ke bahap apa East Central District baka surok ka sniu baka jat palat kamtam ka jik sniu jo surok kalong nadu ki bentang ka Jowai hadu karata syira haka baki pai ba nong lek nong wan kila mat jik shibun kamtam akum kan ka porslap haka ba kan ka surok haka bur ki bentang ka long kum kawa nakalang Dr. Ki ula kentu ya umentri ban pai ba matuklar lam ya ka jenglong jong kan ka surok Shushu ulah kedauru. Baka di kasrok kalong kabenta kaba ide baka yo kakot. Daka du ka thiet jong ki pai ba ki badon haki benta jong ka Meghalaya, Assam, Mizoram bat Tripura. Kumtau la ketuyu ba un tuklan mador ya ka jenglong jong ka di kasrok kenang baki pai ba ki biak deng ba. Kamtam ka ba penso ikanik South Ligi jela kanum kata yaki baka long ru ka jeng mentoy. Yaki pai ba kamtam kan long ru ka jengerap yaki hakum ka ni kapor ka bajur slap.